Ka kubar ka balami na po ka jylla Nagaland bat jylla Manipur la ang bamin sngi baar ka badeka at kunai tarik ubnai Disember usnam arajar arpo ka jingplu ding ka ba ishyrkhei bat ka ba ima bha kalajia hakate ki artli ki jylla bat kalajia hakajaka ka bakertang ka Dzuko Valley u chief minister chang ka jylla Manipur u Biren Singh ula phon ya u Amit Shah u badai u home minister badu Amit Shah ru ula kular ban phai ki jingyarap naka sarkar kami kenang ban la ban lip ya kate ka ding hakate ka Dzuko Valley bala ong ru bakate ka ding kala ne kumba arsngi lenter ha ka bakala sedang mendu men sngi baar bat menen ka sngi palei pat ka badai ka life way tarik ubnai Disember kala po syapo ka border jangka jylla Manipur bala ong ru baka sarkar Manipur kala panjing rap nakaneka National Disaster Response Force ka badai jangka sarkar kami bat kum juru kala panjing rap naki spy jangka jylla Manipur bat kum juru naki spy jangka Assam Rifle bala ong ru ba nadu kate ka sngi baar hakapor ba kate ka ding kala sedang ban por hakate ka Dzuko Valley kineki artli ki jylla kilaya trailang hakaban tem la ben pelip ya kate ka ding henre ka jing tre jongki kam sim la sei so namar ba kate ka jing por jang kate ka ding kala he ba kala por stat bat kumta kineki artli ki jylla ki pan dagi jing rap na po ka sarkar kami. Okay, it's been more than 24 hours since the wildfire started at Dzuko Valley. Te takane kubom taka janmin ngin sa isyam yang pat hakawe ka video ka ban sawan.